Sachisin ai ku blai biang e piki perlok baro ki baju stenat ban si menta ki jing kop kwai dok kha te menta ngan pule ya kan ko wai kan notis kwai dok kha ka bangala yo ban lum kajaka pung umas sarki pawa tuber sushri is janti hill district malapnia daka janti pon on her bat fishing organization katarikan long aka Nru tarik nai bakandai rajar arsan kapur kandai steng menstep hadu lai baje janmit kador jong tiket pinyo tang lai hajar tingkas tiket bat ki price kilong kumne maningkong pinyo arpulak ba ar pinyo ispulak balai pinyo ispulak pasau pinyo sanlak nang ta ba san pinyo arlak bah riu hadu ba ar peu phindang yo silak ka ba ar phuei phnyo lai pheu hajar ka ba ar phu ar phnyo ar pheu hajar te hangne ka ba kham pan su tnat su ki don ru consolation la phi ki ar bantan ta ka group e bat ka group b ka group e kan long gumne baning kong hadu ba si peu phnang yo ar pheu hajar marwei ka consolation bi pat kalong kumne baning kong hadu basi pheu nang yo pheu hajar marwei tena lor ki do kharim on the thmai biang sa khatsan kontar haka ar pratarik nai pra haka hajar opsan haka por khatwei baje on pen khwai abro sau teli pung om sha banrung shopung on sha manrung shopung kapur khatar baje mensngi bat bu jaka da usik ne u rengwiang ka pur bandi yaki tiket kan long khatar baje mensngi haka santarik nai khandai rajar opsan bat kapur banwiang yaki sikne rengwiang onsa penbana na office Sisin bala dap ki price kirawon kim don hok su ban thau jing klumar om sha ban di ne di kiat harut kapung on ka jing jengai uwei urawon kan long khatlai chi on sim jing theo habaro ki jaj kha lajno kha he kli ngim num ai booking ngin ai tang yaki to kiba siu cash lane online payment ladap hi kwa tip company subha phone yakine kinombar kibadon hakane ka notice hangne ka ba kham ban su tnat su ka don ru sa ka lucky draw kito ki perlok ki baju su tnat ban simenta ki lucky draw te ka baning kong phnyo daga alto keten braniu lane daga pisa lailak tingka uba ar nyo silak uba lai nyo lai pheu hajar uba sau nyo pheu hajar uba san ru udang yo san hajar te ki to ki perlok ki baju sunat ni sibenta kene ka lucky draw kilong ki ba biang te ka dor jong ka tiket long lai spa si tiket san spa ar tiket nyo te kublai sibun ya phi perlok ki baju sutanat snap video koi dok kha telo da phidang thmai kene channel subhaya like share subscribe kene channel knang ba phindang ui haki wei pat ki update kublai sibun